Yero itrai sesin pat ngai ku blei pi paro kerteng ke badan bor ke jong trai te ladon katuk ne ki bakeli nanga lada su jingdong pat on le kumno te ngala ai jingmon ya iwe te ila phone nga i ong kalai rap shibon tang hisendi hi ila rap shibon te ngai lada idi insuyo ke jingkia ka bapura te ke ke bangala ai jingmon hi i kalong padi da ko sat khau insuyo ke jingkwat ke jingkia nak basu jindong te namar bakini ki khau de khar te namar ba ai dawai te kanom bha te philaban the do khau khasi gen the do khau khasi te sashim arkam te sapdem hapo kapela san la ne shipo minen te sedi kenya goto te kamot kan saya rap kenya phi nakani ka basu jindong te ngakwa bani thu e phi ke daw ka penlong ban su jindong don bon jan kadau kabon ra ek jing su jindong don ba kini ki brio ki bam yo uni terkhang nu ja jhur terkhang umlong ban bam lada phi bam palat hoi phi bam teng teng le se phinom sngo tho te henre ka don pat hi ka jing kta ya ka koi ka khia te namar kata kiar na utu jhur terkhang utu bas niu bhau to don ki brio ki bio cancer ru na utu te bon bha ki brio ki papa mi utu ki su jindong te wat namba mi utu jhur terkhang te don pat kini ki bala phong juti jrong khong dong palat te yo ekne ke jing su jindong te don pat kini ki baduna pala bandi kini ru ki yo ekne ke jing su jindong te namar kata kiar na kita ki bangala batai phi te le se don pat ki bathau hi banwan kani ke jing pang te umla ban ong kata nang no kawan lane le se ngam tip lang don se ki we ki daw ru ki ba pan long ye ke jing su jindong te hanrai ke bang ong phi sale kumta kem da u kham shi arkam u khau khasi te shipela ko sedi kan di tang arsin shi singi di men step bat men mien te duwai shua ba pen di ya katuka sai khau te hakani ko por na kwa bangan duwai kerpang hi na kamta kini ki basu jendong bat man la ka video ngakwa hi bangan duwai kerpang na ka benta jong phi kenang ba kan long ka jing kwai ka jing khia ya phi te ngai ku pleu nyo ban kur khu ya phi lang adwai ya phi nang ne na jungai hen rai ngai kan long ka jing kur khu ya phi pediang da ka jing ngai ngan duwai ha kan ka por hallelujah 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 blai be e chunga wan atrai kra ban ai ngo eme tamar me long blai nong pun khia tang ko pa be e chunga am don chu ko ma me long mar we badan ka hok pan yo ka jing ro me kham kraw ma me bani ki doctor barok khoi ken ko pa be e chunga am dan ka jing pang ka barit ka ba kraw mat jo me hen re baro atrai kra ki long atrai kra ki bala pendem no atrai kra ha ka kerteng ka ba khoi ka jo me namar ka tang wan met grand ka bor ba ka ikhtiar ka jo me ba kino atrai kra ki ba yo ban pe ikani ka video atrai kra ki ba don atrai kra ki jing pang so jing dong ngara grand ka bor ba ka ikhtiar ka jo me bakani ke jing so jin dong kat long bala kan ria shi sindon ngada pak daga bor daga ikhtiar ke jome ban pen koi ban pen khia no iki shi sindon ken ko pa be e junga ngada du mok pha ka jing pang ka jing shi tom na ka jaga ka pha phawan shatta phalet ban phade ban let ba ngada te ngada ko mi ngada jing pang so jin dong ha ka kerteng ka khoi ka ban bor ka jome jisu panana sada bang da du wairu atrai kra ikini ke khon ke jome pa ro bakin laban em ke chu em ka khoi ka kan tang ka pan sngo bhail de tang ha me atrai kra ba jing kwat ke jing khia kan long ha ka met ke jong ki ken ko pa be e chunga ba jing pang ke jing stom kan la ban tor she ki atrai kra na kur khui ki de ke kerteng ke ba khoi ke jom me shim ti ki atrai kana yo lo me ke buram pan kerteng ke ba khoi ke jom jisu hallelujah amen ba amen te to ble ni ban kur khui phi la ke jing duai ka long e ke balung kot han reng ala duai na do ka man sim to ble no ai phi ke jing kwat ke jing khia ya ro itra